Khublei shibun na ka bynta ba kane ka program. Te nga sngewkwah ruh ban kyntu ïa kine ki samla ki jong ngi. Ba nga ong ba ki samla ki jong ngi kum ha ka juk kaba mynta nga la ïohi shibun bah ki jingsngew ki ker tawiar ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ba man la ka sngi. Lada ma ngi ngim nang ban synshar ïa lade, lada ngim nang ban sngewthuh ïa ka jingim la jong, kan buh ïa ngi ka jingeh, kan buh ruh ka jingeh ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ïing ka sem. Te dei na kata ka daw nga ju wer ïa ki samla jong ngi baroh kiba don hangno hangno ruh ba to sngewthuh ïa lade, the self awareness. To long kiba organize ïa la ka jong ka jingim ban sngewthuh ba kumno ngi don ban ithuh ïa lade ïa ka jingim kaba nyngkong eh, shuwa ban ithuh ïa kiwei pat. Ngi sngewkwah ban tip nyngkong eh, ba nga ong ïa lade ruh ba nga dei ban ithuh shuwa ïa lade. Kumno ngi dang organize ïa la ka jong ka jingim, kumno ngi long self awareness ïa la ka jong ka jingim. Te na kata ka daw ngin sa lah ban long kiba don ki jingkitkhlieh ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka lawei, ïa ka ïing ka sem ha ki bynta baroh. Ba bun na phi don kiba dang pule, don kiba la trei, don ki la ki jong ki jong responsibility. Lada phi ithuh ïa lade phin jop ïa kita ki jingeh baroh. Hooid, ka mynta ka sngi ka week kaba phi don, nga ngeit ba ka dei ka winter week, phi ïoh bynta lang ban shim ha ki sport bapher bapher, ki events, ki discipline bapher bapher. Nga ngeit ba phi ruh phin pynpaw ïa la ka jong ka jingïalehkai ban jop. Ba August mynne. Tang ban ïaleh sngewbha. Hynrei kaba kongsan eh ka long ba ka jingpynlong jong ki khun samla ïa kum kine ki program ka wanrah lane ka ailad lane ka plie lynti ïa kine ki hep ki barit jong ngi na ki shnong bapher bapher. Namar nga ju ong ruh ba kane ka week jong ki khynnah samla kiba ju pynlong ha ki shnong bapher bapher ka dei kum katu ka umpohliew kaba rit eh bad kaban pynshlong pat ïa ka wah kaba heh bha. Kaei kaba nga mut ban ong ka long ba nangne ngin ïoh ban ïohi shisha ïa kita ki sap ki phong jong ki hep barit kiba don ha ka shnong bad ka dong jong ki. Bad nangne ngin ïohi ïa kata ka talent jong ki. Bad nangne kin ïoh ïa kata ka platform ban pynshlur ïa ki ban nang ïaid shaphrang. Bad khlem artatien ba ha kawei ka sngi kumba la ong i Bah August mynne, ba lada phi kum ki hep ki barit, hooid phi lah ban ong ine i dei i madan barit. Ine i madan barit, mano ba lah ban tip ba lashai lyngba ine i madan ïoh pynmih uwei na ki khlur lane kawei na ki khlur. Kumba ngi la ïohsngew mynta hangne ha Syndah la mih, la jan mih i khlur, in sa long i khlur i lehkai football hadien habud. Te kata shisha ka long ka jingsngewsarong. Te kaba kongsan eh ïa phi ki hep ki barit bad ki khun samla ruh kumjuh, ka dei tang ka jingtrei shitom bad ka jingminot jong phi ha kata ka bynta lane ha kata ka sap kaba U Blei u la ai ïa phi. Ka dei tang ka jingtrei shitom kaba lah ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong phi, kaba lah ban kyntiew ïa ka nam bad ka burom jong phi. Lada phi ïoh ïa ka nam ka burom, ym dei tang ba phi ïoh ma phi ïa ka nam ka burom, ka dong ka shnong ka ïoh ïa ka burom, ka jylla ruh ka ïoh ïa ka burom. Nga ngeit skhem phi la ïohi bun ki nongïalehkai kiba la paw sha ka ri India hi baroh kawei bad shabar jong ka ri India. Te ki wanrah ïa ka burom ym tang ïa ka dong, ym tang ïa ka kur ka jait, hynrei ki wanrah burom khamtam ïa ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te nga kyntu ïa phi ruh ki hep ki barit mo, lada phi ïa shim bynta ha kane ka jingïalehkai jong phi, shim ïa kane ka jingïalehkai, ïalehkai da ka jingkitkhlieh. Ïaleh ban pyni sei ïa kita ki sap ki phong jong phi kiba phi don. Ba lehse kiba peit na rud na kiar kin ïohi ïa kata ka sap ka phong jong phi. Bad haba ki ïohi kumta lehse ki lah ban pynplie lad ïa kata ka sap ka phong kaba phi don, khnang ba phin nang kiew. Namar ka sports ha kane ka por, ka juk kaba jong phi kaba mynta, ka dei shisha ka kaba kongsan haduh katta, kaba la lah ban ai ïa phi ka kamai kaba biang. Ka lah ban ai ïa phi kano kano kaba biang eh na bynta ka jingim jong phi. Ha ka por jong ngi lehse ngi lah ban ong ka sports ka dang long khim haduh katta ba ngi lah ban ong kam don lawei.